Roi Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba phin shet ïa une u, aïu, une u jingdih. Te ha kane ka nga la shet shuwa utu u jingdih nga sa leh ïa kane ka video. Te nga la dep dih ruh mynta. Te nga sngewthuh u dang khlaiñ bha. Te phi antad kein kat ban sngewtynnat te kumto ban dih ban long strong hi, tangba ym dei ban strong haduh ban da la long jaw sha palat, kam dei kein kumta, kat ban hamar ba biang hi te, hamar ba pang, hamar ba ka khlaiñ hi kein ka strong hi, tangba ym dei haduh ba kata ka met kan da long kumto, ym dei kein kumta. Te antad kein namar katu ka shamoit kaba nga ai mynne nga ong hynñiew shamoit. Te hynrei ka dei kaba heh ruh. Te da dei i shamoit i barit te tharai katu ka la mih beit i mat 12 shamoit ei ei. Te ka mut, da dei i shamoit i barit, itu i shamoit aïu te, itu i shamoit slasha ba ïoh free. Te kat katu ka pela, shi pela te ka la biang hi namar ba ka rit te katu ka shamoit. Te wat la katta ruh kumba nga la ong ha katu ka video, nga la ong sa mad. Wat nym ong ba la ong ba nga pynsah noh shiteng pela, shi pawa pela, phin leh beit kumta, hynrei mad kein ka la sngewtynnat, kam long ring ring than re, namar da ring ring ruh kan ym ïarap, te da la khlaiñ than ruh kumno hi. Te phi sa leh ha kata ka rukom, te peit ïa kane ka video. Te hynrei kynmaw ban phler noh ïa ka shyntur ka jong phi, ynda phi la dep ban dih ban lait duh ki bniat. Bad ruh kiba dih dawai sa pynpher ïa ka por 2 kynta. 2 kynta pynpher ïa ka por kiba dih dawai. Te ka ïarap ïa ka BP ruh, ka ïarap ïa ka shini ruh, te ka ïarap ban pynbha ïa ka snieh doh ruh kane ka jingdih. Te sa leh kumta, te peit kane ka video, phin leh ha kane ka rukom ban pyndonkam ïa utu u jingdih. Te une u jingdih, lada phi thied ïa u powder ïong na Motphran, phin ïoh free une u jingdih. Nga shet die 200 shi packet, te mynta nga ai free, ngam tip haduh lano ngan ai, te ngan ai free ba phin ïa ïoh khiah kloi. Te mynta ka sngi don kiba ong khlem ïoh, dei ba nga la klet ong ïa itu i para jong nga tharai dang kloi, te don hi tharai kiba la ïoh ruh. Te da phi leit sa ong i kong i la ong da thied ïa u powder ïong ïoh free u jingdih. Te nga ngeit mynta te i la ai hi, tang ba teng teng ïoh i klet ruh sa pynkynmaw kein da phi la ïohi kane ka video. To Blei ka jingsuk ïoh ban kyrkhu ïa phi. Peit kane ka video. Sa dih shuwa ban bam 1 kynta lane hadien ba la dep bam 1 kynta. Ïaroi Trai, te phi ong kumno ban leh ïa une u jingdih. Te nga la dep ai hato ar shamoit, te lai shamoit, saw, san, hynñiew shamoit hi. Te nga leh lypa ba nga don fridge, nga buh pat ha u bottle ba rben bha, uba bha. Te ka mut nga dih taïew kein. Te da dei pat ki bym don fridge re. Oh, kane ka thiang. Te lada ym don fridge re pat ne em. Ai pela re. Pela. Te lada phin don fridge re phi lah ban shet tang na mynta lai sngi, ba phin lait bun kam te. Te sa leh kumta kein. Ai. Te da phi don fridge pat phi lah ban shet lypa kein. Te kum kane ka pela. To hynñiew shamoit. Wei. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Ar, hynñiew pela hi. Khatam khyndiat nga ai lut syndon noh hi. Te ngin ïa shet kein ïa kane haduh ban thnam. Te peit u khlaiñ bha. Te da phi kwah ban ai um biang ruh long hi, tang ba shet haduh ban da ih bha. Da dei shi shamoit. Da phi ai shi pela shiteng ruh biang hi. Antad kein kat ban jew ban bang, tang ba la ong ba nga ai shi pela. Te ngam tip ka pela jong phi ka heh katno, ka long kumno. Antad kein kat ban bang ban jew bha kumto. Te phi la ïa nang hi, la ïa heh, la ïa san, la ïa long kmie, la ïa pule, la ïa ei ei. Dei re tang ba ong nga katta. Te ngam tip phi ka pela jong phi ka long kumno. Te da dei kane pela tang la ithuh. Shi pela shiteng hap ai ka um. Phi la sngewthuh ïa ka jingmad. Ka dei ban long strong kumne. Te da phi dih bha une, pyndonkam ki umphniang ñiuh lieh ki henna. Te kiba lehraiñ man saw than, pynbun da u powder ïong ne em to. Phi la shet bha ïa u powder ïong haduh ban da la ih bha. Ai u henna tang lai shamoit. Sa ta un stet bha ban mih da ba ïong na tyllong. Shñiuh jong nga la bun ba la ïong. Te shisnem te nga nud ban ai guarantee khiah ba dei ba leh thikna. Namar nga mynta ar bnai khlem leh thikna re, nga la leh thikna biang mynta man ka miet nga la ïaleh ban tah hi. Lait noh tang ba ïong khlieh nga mynta re. Te nga la ithuh kiba leh thikna te shisnem phi la ïa khiah beit hi. Te tang ba da la khiah ruh kumba nga la dep ong sa ïathuh ïa nga. Te sa ïa kynmaw ban nang ïathuh ba phi la khiah. Te ka umphniang mih shñiuh pyndonkam lang bad u powder pynsangeh jinghap ba phin skhem u shñiuh. Te baroh shi katto nga ong da la sangeh te nai tah shuh ruh to powder, hynrei nga la ïohi la jong tang shu sangeh. Hadien katto katne bnai u hap biang. Te da phi kwah ba phin ïoh u shñiuh uba bha, te sumar beit naduh ba sdang haduh ba kut, te ka mut un bha beit. Te nga mynta nga ïaleh ban tah beit man la ka taïew. Te da phi kwah ban ïeh noh ïa uto u powder pat, phi pynbiang bha ka rukom bam. Bam ki jingbam kiba tei ba tei. Te ka mut da la skhem bha u shñiuh la rben te phi lah ban ïeh. Hynrei lada phi dang sdang, phi ïohi ba la sangeh, phi kyrkieh ban ïeh, phi la hap biang hi i sap ei em. Te da la rben bha pat phi la pynbiang ruh ka rukom bam. Te kam lei lei ruh kein. Te ngi ai ki dawai khait ruh namar ba ngi dang shu pynmih. Te u ïarap bha te 120. Ngi pok mot pran shawei shawei te ki khlem pat wan shim re. Te ngi ai katu ka sunscreen jong ngi ruh ka ngi la pynmih ka la don. Te ka sabon sait khmat ruh kaba best. Te ngi ai dawai sinus ruh. Te dawai jaktha, dawai pangmat. Da shim dawai pangmat te hap shim lang bad dawai jaktha. Te sa tah beit da ka jingngeit, sa ïa pule bha ka ktien ka jong U Blei. Sa ïa duwai bha, sa ïa rwai bha, sa ïa shakri bha ïa U Blei. Bad nga kyntu ruh ba phin ïa peit ki jinghikai lyngba ka YouTube channel ka jong ngi. Phin ïoh mad shibun bha ki jingkyrkhu. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ngam pyni shuh re ba ka thnam namar ba la slem than. Te hynrei haduh ban la thnam bha. Ym dei re mar syn thnam ban rah noh. Katu ki khñiang jingpang kim pat ïap re tang shu thnam. Ap haduh da la thnam bha hi. Te sa leh kumta wat nym ap re haduh ban da sah shiteng pela ne shipawa ne mad da ka la bang la long. Te la thnam pat te phi mad kein. Nai pat aïu re, nai leit thew re te. O ngan thew ba kan mih lai pawa, o ngan thew ba kan mih shi pela shiteng. Hynrei por ba la thnam bha kumto, mad ka la long bang ne em to. Te la sngewthuh ba ka la long bang. Te la biang pynpjah noh. Te leh ha kata ka rukom ai ba thnam bha shuwa. Pat ban ïap lut katu ka um namar ka um barabor dei ban shet haduh ban da ih, te kane khlem ai da kaba ih, nga ai da ka um kaba ym pat shet re. Te ta kata ym dei da ba nga ong nga ih shi pawa pela lane shiteng pela. Te hynrei phi mad kein ka la bang ne em. Te ka la bang. Te ka mut sa dih kein shi kynta shuwa ban bam lane shi kynta hadien ba la dep bam. Te ïa une u jingdih phin ïoh free bad u powder ïong. Te namar nga la klet ban ong ïa utu para jong nga kham step. Te don hi imat kiba leit thied mynnin ki ong ngi khlem ïoh re. Te da dei ba phi leit na Motphran phi sa ong hi kein. Shawei shawei jaka te ngam pat phah re, dang phah tang Motphran bad ha Khliehriat. Te sa ong i kong i ai free tu u jingdih. Lada ki klet kumno kumno te ha jingbun kam bym lah biang kum u jinglong briew. Te ka mut da phi thied pat ïa u powder pynsangeh jinghap, phin ïoh free u shampoo. Da thied ïa u powder ïoh free shampoo. Ym dei re da thied shampoo ïoh free powder. Da thied powder ïoh free u shampoo. Te kumta kein ïa kane ka jingdih ruh ha kata ka rukom sa leh. Kwah pyni pat hi. Nga la mad em u bang bha. Te nai ap re haduh ban da sah shi pawa pela ne shiteng pela shu mad kumto. Da la bang, la biang, nai khleh ei ei hi re, dih beit kumne. Wat ai shini, wat ai ei ei re. Te ka bang bha. Te da la thnam to te ih kein mat thnam. Mat thnam bha 5 minit. Te ka mut la long ban dih. Te da dei ba ka khlaiñ bha dih tang shi pawa pela. Da dei ba kam khlaiñ bha re te dih shiteng pela ei ei, te kane jong nga te ka la ka khlaiñ bha hi. Te u bang ruh u bang bha. Te ïaroh ïa U Trai.